Ki Khubor Ka Bate Se TV, Lawan Rashapi Daka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Kitchen Action Committee Jaglightly ki polling station ki bikin thop ya ka Maus Mai Langdong Dai bakami se ki la atir ka jing tho chu chief executive member de Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sing sim but chu chairman jo selection committee uba PNCM ubderu deputy chief executive member juga council mempen pa ka jing persha halo ka jing penhap ki arpuid ligishnong juga lightly polling station bikin thop ya ka Maus Mai Langdong Dai bakami se chagaram rai jerngam constituency. Kitchen Action Committee kelada wai Khasi Hills Autonomous District Council bikin pimpin phai biang iki arpuid ligi snong juga lightly polling station bikin thop yaka Maus Mai Langdong Dai bakam misai chika motion group constituency kemujulong haki por membenchua nilawan mani peluk dagasi hakabide ban persniau shaki ba kato karai lane ka special session jonga ke HDC kabala jet hagni kisni kalong persya ya gajing singaw jongi ki apoit li kisno kane gajing persya kalong hadin ba ka hearing arbotarik banai bapra arjar pusau ki klem ai jing pentip yangi henry kila ong ba bat kila kamba kila ai jing tip yangi bat kila shim ya ka jing singaw jongi pai ba bat ya ka sur jongi pai ba henry nagaleng jongi ki apoit li kisno ki bahaba kini ki likely ki polling station ni klem yo kawai ru kajing tho ne official letter bandon bandon hakata ka hearing ka bandon ka badai arbotarik banai bapra arjara sau te dei helor kane ka benta bang iwan menta kasni banyak ndu ya u CM u badai ba penyak sim ba kumjuru ya u PNCM u badai u chairman jo kane ka selection committee ban persingau sheki ba kane ka long persya ya kajing kwa ba kajing singau jongi ki arhotel li kisno ki bahapa kini ki likely ki police station te nila ai de jing tho da ka khat ha ka bide ba kini nila kdeuru ya ka point hamne ba nagaleng jungi kumur ba ka impriang ra ya ka to ka rai ka bala de rai ha ka wait tarik jong rai agos arjar apsau ka bala penhap ini sha ka ram rai jengnam naka motion road constituency te minta kasih ni klaim lah aban yang dulu ki bro armut henry nagaleng jungi nila yo ban ya kren ki lengba phun te nagaleng jungi kila kular ini ban singkya ban pet bini halor kene bat kumjuru nagaleng jungi ngela kerpat ki lemar ba lada ki penhap ini kemud ba sya ramai jengam kemud ba kalong persya ya ke jingsio jungi pai ba menin kasni ngela lum ka meeting ka ba kerki halang dongdai hakaba baro ki sodar ba ki secretary jong akwetli kisnong nia don lang hante bada hoi kasur nila sim ya karai balada nagaleng jong KHDC bar u kum u PNCM u badai u chairman jo selection committee kim snap ya kene ka jingker pat kerpon ka jongi nagaleng jongi ni ban se nia ban sim ya karai ka jongi bangin nem ya simenta haka election ka banwan ka banlong hakini nai ka banwan jonga MDC te nagaleng jongi ni penpau iki ban singiau iki berkumjuru syaka sorkar ba kanangdon ka session menta nomor ba nangne kania haka session kaban yatai ba hakani ka session ka menta ba sorkar ikerpat ka sorkar ba dia chief minister jongka Meghalaya ba singiau ba ban penhap biang ini syaka ramrai jengam syaka motion road syaka motion na ramrai jengam syaka motion road nomor balada penhap yangi syaram rai jengam ka penjinjar ini ya gaya kaying ka bangimdon surok gaya kaying ru ka jenjar bha ni sethi ni jingai prabu kilometer syaram rai jengam syamotion road ni jingai ta kilometer ka blok ka jingtrekam ka ka bangidon ka man kasni ka bangiyat ni yeng nam ta kichis pasni nam ta kiwe ki scheme ni yadai ha ka blok rendo ile kinuk ki kam habaro koi ka kisno ki thau jungi ki ba photli ki kisno ki thau jungi ni lek baik senesha motion road te dei halor kata kabunta banna kaleng jungi ni kerpat ipi daga burong khamtam ye uba PNCM ubadai chairman jo kane ka selection committee basnga ba ban phai biang ye kini ki apoit li kisno but likely ki pulling sha ka motion road constituency
namar ba phila penhap yangi claim kajing monjur ne kajing claim sim ya kasur jongi ba bat kani kadi kasu lengba kani kajing tho nilai kopi hang ni ru ba ya karai jong selection committee ka bala pensngeu ha ka beningkong ba yangi la penhap sha motion road kadang ne hi kaju ha motion road ndai la penhap tang kini ki snong malang khasi malang joypur sil dubi dalbot abiram duba diboktrok amagau malang silvadu salbari gohani mara bat simanaguri kini kin penhap nok sha ramrai jengam ndai katkum kani kemut ni priang hun bat ni la shong ro committee menin ba ladak penhap katkum kani ke jingjit jong kini ki selection da kini ki delimitation committee ki ba klidu dong ba kharsimli dr starwell kharsimli kemut ni priang hun ya to bat ni da song mu to ndai lada nakleng jopi kemut kimsngap ikasu jongi ni nakleng jongi nginnam yashimanta trit dot ha ka erchin mc ko kesengba ban snap episode ko jumi paiba mentah ni de ki nong yalam ki bangela ngila 1 week mat sene ban wanet lu markmat baru ba PNC ubade chairman jongka selection committee bat ya ba peniat sing sim ubade CM jong HDC nomar ba lada monchu lada wa maki kumut ba nim tharai re ba kani ka selection committee kamla pingermen ba kini ki pat jongi kasur jong pai ba kalong kasur jong blai ngi kemen ba pin snap ikani kasur jongi nangta kunjuru ko blai ku do pi namar ba snap ya dei ka ba pai ba ki kwak namar ba kitip ya jing jenja namar ba ngi don sati shakha borda garo lada ki penhap ini shaki jaka ki bajengai ni jenja kamtam lasai kemud ba lada ka tre ka ta kini jing don kamru ngin lek no samam rai kemud ba ngin hap no dong sedong saram rai kemud ba ni jenja ba tingi gerpat epi ba tan nak daw ba pi penhap ini ha ka MLA bangi ni dei ban hap sha motion road ndai phila penhap ini saram rai jengam te ndai ngila jenja kat ne te nang tar sa banta pi penhap ini sha ram rai jengam kemud ka jing jenja ni kalan hamkhia ka bun sha te gerpat epi ya ka burong ka chopi singap ba singap ban singap ya kini ka su jungi bat singap ya kini ka jingtho da ka jingtho ka do khat ta ka si ko bang da pai ban wan hakmat ka chopi ba singap ban hap yang ini such sin sachiwa sha ramrai sha naga ramrai jernam sha motion road constituency bat kata ka de jing hun jungi ki apor wait lagi sha ngimtip ya kata ki pelong nomor bana klik jungi klem donlang te wat usodar sekretari sodar sekretari klem donlang na apor wait lagi sha makin klem ya jingtip claim your objective. Official letter kumut claim one sing. Pi, take kumong in one. Then ndrai yo objective sa nda kila dep select da selection committee ba lapan buna ba yangi lapan hapsha ramai jena. Ki avoid li isnong ki ba hap hakini ki likely ki puling bilong kine. Thang kulabi jaslar or you hawe maukar mausmai orsken lum moblei hado lum so san porla notrai nong dubir lang dongdai mau guru A mau guru B mau guru C por mauling kap gabur misai por thanang kide kita kemudian mentah kemudian yakini baru ki arpoitli isnong ni kwa ba namar bunswa ni haka motion constituency te mentah ki lapan wan no syaram rai jengam te ni kwa ba yakini ki arpoitli isnong kin penpai beng ini sama motion road ba kata ka de jing kwa ka jing hul mesin jung kita nagleng jungi mentah kasni klem la ba ya kudu ki te ni na persyang ban phone ki te nagleng jong ba penyai ni ong ba ngama ban don office trekam mentah kasni Henry ya ka ke ba pi la tho ba tin singi mo pi ya ka hard copy ke jopi bu ka office bat ngan bisar ne bat ngan fake bat ngan persyang ka bala ba at least la no ban peluan biang ya ka bisnong copy ke kun ke jingwa kasur jopi ka ba ya ka taru ni don ka jingpun mene ya iba pensingan itu kunjur ni la pun ibu wong ba ngama ban don ka office mentang sini nama ban don kam kan pergi ban lejinglek Henry ya kata kai ka ba phi phila dep tho to bat ka kisno ki thau ki pi kwa ba singau singi kemud ba singau ba bu itu darkhat ni ka to ki tho haka office ka ka